Parlok ahagani ke jing batai ke bamintang ngakwa banwan ra syapang ka Sngi Sabaton. Kabalong ka wei ni kisngi haka kitab ka berem. Lese bon nanga bana pi ngimla ban sngutu bat syapang gani ke Sngi Sabaton. Bat kumno kani ke Sngi Sabaton ka kalalong ka Sngi uturai. Hangi ki para bangai jong belai. Kenang mapin sngutu syai gani ke jing batai. Sngop has ngap adu ke bakut jongani ke video. Kenang ru bapinam yo ban comment kelumar hapok ki comment section namar teng dan ya ka video ki bampat sngap ru la comment lepa henry ke jing batai berka comment kaya like na kata daw ngam kwa abakan longgom ta la da pila don ka por ban sngap lot sa ai jing mod lana second talk kata ngasngut tenat shibon henry ban show comments klempat pe ya ka video kam long ka badai. Dia gani ke video ke bamenta tengahnya pet kindiat syapang gani ke Sngi Sabaton ke kata ke Sabaton. Ke Sabaton ke wana ke ketin Hebrew Sabat. Ke bemut ban weng no lane ban syong taj bat ke ketin Greek Sabaton. Ke mut pat ban sange lane ban syong taj nagi jing terai. Ke Sabaton ke day ke Sngi syong taj U Blei nagi jing terai jong U baro. Habau penlong ye ki baro ki henriu sngi haka sngi ke henriu ula syong taj no naga jing terai pila ban pet kitab Genesis R kadukhat ke balai. Bat hadin kata U Blei ula kerku ya kata ke sngi ke nyau haka sngi bat ula kentang khoi ya ka naba ka ne ke sngi ula syong sngi naga kam jung U baro ya ka ba U Blei ula la ban penlong bat thau. Haswa ke kitab Exodus syam dan keno-keno ke jing tho ka ba yadai bat ke ni ke Sngi Sabaton dai tat anda U Blei ula ai U Moses haki artli ke maulung kenyap haulum Sinai. Hiyo ibo turai ula ai hapi ya ke Sabaton. Namar ula ai hapi ya kata ke Sngi ke henriu ya ke ba ar Sngi ukpu te syong uwei U Breu haka jaka. Haka Sngi ke henriu te wat ai ban mi mano nalaga jaka. Ke Sabaton ke dai ke Sngi Syakri Blei jong gijiu. Exodus kan rio arhuwei ter. La ai haka hukum ya ki kon Israel haka ta ke basau bakin pendengkam ya ke Sngi ke bahnyau haka ta ke Sngi ke bakemen. Bakin rakhe khot ya ke Sngi Sabaton kum ke Sngi syuti haka ba sya yano bantrai nadu ubreu hadu kimrat kan tobru ya ki nongwei ki balakang ya ke Sngi bantrai. Namar ban sumar khot ya kata ke Sngi Sabaton. Ke Sngi Sabaton ke day ke Sngi ke baki jiu ki penlong ya ke cita ke Sngi mane belai ki ong ke Sngi ke ba syong taj U Blei day ban buram bat penlong ya ke Sngi mane belai lane ke Sngi ke ba kentang ya ka. Haka kitab ke jong Leviticus pat ke kedausai ba ke Sngi Sabaton ke day ke Sngi ke ba kentang namar ke day ke Sngi ba mane ya uturai Leviticus pulai like ke dekat. Henriu Sngi on yo ban trai jing trai henry haka bah nyau Sngi on long ke Sabaton ka jing syong taj ka jing yeseng bakhoj pin trai jing trai satya kalong ke Sabaton ya uturai haki ying ke sam jang pi baro ong kitab Exodus life way kat lai to keren ru haki kun Israel de ka ba ong shisha pin rakhe ye ke Sabaton jonga na ba ka long ka dak apeng jonga bat pi haki pateng ban riu jang pi baro ya ka ban yo tip balong mga uturai ubala pengentang yapi. Haka jinget jonggi jeu ke Sabaton kalong ke bakentang pha namar ka day ke Sngi jingete jutang ki jeu bat U Blei bat nangta kabot saka jingknya aingu dagi arteli ki khonlang berat ke basisnam kum ka jing aingu thang bakat arteli ki kpu peni ke babu hangta pila bensyam Leviticus arpusan san hadu kendai Chronicle banengkong kendai laipuar jingken alpupra kendai shipau. Dia ke Sngi Sabaton arteli ki khonlang berat ki bajanai ba ki basisnam bat arbenta ke basipau upurau baya klek lang bat ko umpnyang ban long ke jing aingu bam lem ke jing aingu di jongka. Haka kitab Exodus arpau khat ke yutu baka Sabaton kalong ke bata ke Sngi ke bakentang haka baka Sngi ban ken mau buram ya ke jing syong taj U Blei nagi jing trai baro. Kalong kadak jong ke jutang junom hapdeng ki beriu ki jong Blei bat U Blei. Kata ke Sngi Sabaton bat kumno pat ke Sabaton ke sedang ban gela.
Haka kitab Exodus kayatu yangi ya ke jing pelat merau U Blei ki kun Israel ke basyate merau haus emparo. Bat la penbor ya ki bantrai ya ke ban long persyak ya ke mon jong ki bantrai. Usyakri jong Blei umasas ulai alam ya ki kun Israel leng baka duriau basau syakari klau. Haka jingya lenti jong ki ban poi syakari ke jingkular kari kanan. Haga jingya lenti jongki kilasange ulum jong U Blei uba penlong ke jutang bat ki kun Israel. Kilong ki buriu ki bakarpang. Haga ne ke jingete jutang ula airu shipau hukum kabadon ban le bat hang ne ngi ishai ban ong ken mau ya ka Sabaton ban rak he khoi ya ka. Ngi i hang ne balapatha ya ki kun Israel tang ban shukan mau shu ban batha baka Sabaton kan long ka sngi mane ya U Blei. Lani ka sngi syakri Blei. Haka kitab Deuteronomy lenong kebesan ke peni bakadai ka sngi jong ka jingrekhe ya ka jingle niam jong ka jinglai. Ya ka jingpelat bakrau U Blei da ka kti ka badon bor jong u. Kam syam dai ka sngi jong ka jing syakri Blei. Hadien pat kene ka Sabaton ka sedang ban kala tunginya pet menta kumno ka Sabaton ka kala haka testament ka barem. Ka Sabaton ka kala kat kum ka jing penja jong Blei ha ka jing jong ki kun Israel. Ka Sabaton ka kala hadu ka met bau Blei pelat merau ki kun Israel nari Egypt ha ka kitab Leviticus alpulai arpsau to keren ha ki kun Israel to daong ha ubenai ubah nyau ha ka sngi benengkong jong ubenai kan long ye phi ka Sabaton ya ka ban long ka jing pen kan mau da ka jing pen sawai ka turai ka jing ye sang bakhoi kat kum ka kitab Leviticus. Ka Sabaton ka kala ha ka sngi ka baningkong ha ka kitab Exodus khat henriu. Ha ka ta ka sngi baningkong te kan long ka jing seng bakentang bat ka ta ka sngi ban nyoru ka jing seng bakentang ya phi. Wat le kam ai tang ye ka ba ubriu baro ubam tang ye ka tahi la ban le. Ha ka ne ka kitab Leviticus bat jong ka Exodus. Kala pau leng baka Sabaton kala kala syaka sngi ningkong. Lani ka jingkala ka pen ishai badai U Blei ubala hukum ya muasas. Kumno syusyu ka Sabaton ka kala ha kitab Leviticus arpulai lai khandai bat ka ong kumne bat ha ka sngi ka bakat san jong ubenai bah nyau haba phinya lom ya ka jingpen mi jong ka khandau jong phi. To pen long ka jing khawai niam ha utrai nyau sngi to ai bakan long ka jing chong thaj aka sngi ka baningkong bak ka jing chong thaj aka sngi ka ba praru de nadu met ka ba U Blei la pelai mrawi ki kun Israel da ka kti ka ba donbor jung u nadu kata ka met ka Sabaton kala kala ban rakhe ya kata ka sngi ba krau kum ka Sabaton ha utrai Exodus khat sapu kaktin ka ong shu ka ne ka long ka met ya ka ban rakhe ha utrai ha ka ba yalamno yaki nagari Egypt. Kene ka long kata ka met utrai ya ka ban rakhe da ki kun Israel baro aki pateng la pateng jongki. Ha ka kitab Isaya uangan sa penlong ha ka sngi ka ba pra bat kata ka long ka jing sedang ka perthai ka ba thmai bat kata ka long ru ka ban nyau ya ka sngi ba pra ka sngi ka ba kemen. Ka balong ka sngi ka ba Jisu ulam mi pat na ki bayap Isaya iwei khatlai. Kaktin U Blei ko ang shu unai thmai bat ka Sabaton ka bakhat jing seng ngam la sha ya kata ka jing bam hop hang ning yu ishai bo Blei pediang shu ya ka jing rakhe jongki ya ka Sabaton namar ka jing bomman jongki kon Israel. Ka Sabaton kalong ka sngi le niam jongki jiu kerpang ya ki Israel. Ki wei pat de lada ki dei ban rakhe ya ka ne ka sngi Sabaton ki dei ban sha at share. Ka an jong ki jeu ka long ka ba e abha ha ki sngi Sabaton bet ban ya keren ru hap ban shu ngap jar nang tapan la ban le jinglaj aka sngi Sabaton tang lada le jinglaj ka long ka jing ai ka ba hajar kubit ki an jong ki jeu kat kum ka Deuteronomy arpulai arpasan haba me wan sha ka lingkha ko jong para jong me ti mela ban khait ko dalaga kti Henry min omla ban bu ya ka rashi ha ukau para marjan jongme. Kene ka an ka sha i ki badok ban khait so kau ha batngan lada ki yat lengba ka langkha. Lada ki yat lengba ka lingkha. Kidon hadu saupot li ki an bo ombet ban le ai ka sngi Sabaton. Kat kum ki an bala penmi ki jiu ombet ban khait so kau kene ka de ka an ka ba lai pho khandai
kabalong persyak kat kum ka Deuteronomy. Ki an bat ki hukum Moses ka peni bagi rangba lengdo ki terai jing terai ha ka Sngi Sabaton ila ban syam jingken arhu pra shipau. Kata kalong ka benta jong ka Sabaton ha ka kitab ka barem. Inya pai kindiat ya ka Sabaton ha ka testament ka batmai. Habau Jisu lawan jika pertai uyoi ya ka rukom rakhe jong gi jeu ya ka Sabaton kalong persyak ya ka mon jong Blei haka bakila thau si bon ki an bat ki hukum ki jongki ki bayadai bat kani ka Sngi Sabaton kita ki jat benriu syamatik ki bahyar pateng naga jat juda ka an Sabaton jong ne ka jat kalong lada don ki bapang ne mensau ka Sngi Sabaton ambet banduai kum kini ki an kilong persyak ya ka jinghikai jong Jesus Christ haka gospel Markus punyau uang te laong ru aki la thawi ka Sabaton na ka benta ubriu ya ubriu na ka benta ka Sabaton haulokas khat lai khat nriu ya ke ne ka briu te ka balong ka khunu Abraham ya ka pau soitan ulakhum hakmi jin khat prasnam kam dei ka jing plat ya ka hakane ka jingkhom ha ka Sngi Sabaton ka don ka wei ka kanhun ka bakhat SNS kani ka kanhon ha ka por u Jisu ki don kumbasau hajar ngut ki jeu ki basa apa Palestine ki ba persya yu Jisu ba ule iki kam ba bha ka Sngi Sabaton kine ki breu ki em ha ka jing em ka ba shisur ka ba ye shong lang ye sa lang ha ka ju bat ki ba bat perkhing bha ya ka an bat ka hukum jong ka Sngi Sabaton Henry ki ba sngo hok ya la ka jong ka jingat ha ka ta ka Sabaton bat kini kejat benriu SNS laong bakim julet mane Blei haka temple ki don laga jong ga jinglek niam jing pen khoi kini kejat kenhun kim ju syong kurim kini kejat kenhun ki don ka hukum ba ombet ban pelaj wa ye umrat ada uhab hanala ne haka thliu u Jisu uyoi bakini ki an beki jeu ki thau kalong ka ding pen kyang ya ka emlang sa lang phla ban syam Matias khat ar khat wei ute ulaong haki uno ubriu ubanapi ubadon ka wei kalang berat lada kata ka hapru akathliu haka Sngi Sabaton on shim batra no yaka ubriu te katno ukham kwar ye kalang berat kumta ka bit banle haka Sngi Sabaton dai ban penkhen ye ki an Sabaton ki balong an ban chushna de ki jiu na U Blei baki briu kin yo like em Kektian gaya tu syuk Matias khat ari wei pra ba u Jisu ulalej aga Sngi Sabaton lengba ya ki lengkha kau ki senran jong u te ki la yatngan bat ki la sedang ban khet yo uso akau bat ki dabam ru hadien kata loong baki Parisi ki la yo i ya ki baki khet so kau hakmi ki senran jong me ki la yale ya ka bombet ban le aga Sngi Sabaton ki la ai kata ka jingmana syau Jisu ute ulaang haki phim jupule ke ai ka bau David ulale man bau lathan bat kita ki ba bodro kumno ba ulale apa ka tempel berula bam ye kita ki kupen i ye ki bombet ye u ban bam lemne ye kita ki ba u Henry tang ye ki lengdo hi ngiyo i hang ne ka Sabaton ka sedang ban kelab ha nadu ka por u Jisu udang don hasla jong ka perthai ba u penkhia ye ki brewa ka Sngi Sabaton ukait so akau haka Sabaton ringkat kisenran jong u kane ka pen i ya ka jing sedang thmai jong ka jingkela ka Sabaton sya ka Sngi uterai kito ki badang pendem kam ya ka Sabaton hadu kini ki Sngi kidai ki bangai ya ka Sabaton ya u Jesus Christ haka balang Presbyterian kam da jer ka teng kam da nyo siliang yano ki balangai ya u Jesus ka Sabaton kam dan jingmut syu kumbaong upol namar bakata ka jing atshel kam don jingmut haka do Henry ka jing ot share ka don kam ye ka mensiam haka jing em ka jongi kumno ka ne ka Sngi ka kala na ka Sngi sajan sya ka Sngi uturai namar menshwa ye ka Sabaton laju tep aka Sngi sajan ki Kristan ke baningkong hashwa ka laispa edi ki penlong ye ka sonde kum ka Sngi syakri Blei u Justin Myrtle haka puar shispa adu shispa andri pusan senem edi bar hakata ka Sngi lakhat ka sonde babaro ki ba em basyong basa hakari lani haka nong ba ki la lumlang haka wei ke jaka ki kan mau yi ka jingtho ki apostol lani yi ka jingtho jong ki prophet
kipule ha ka sngi utrai namar ka sngi sonde la ne ka sngi utrai ke de ka sngi ka baya lomlang na ka banta ka syakri blai namar ka long ka sngi ka banding kong habau blai ula penlong ye ka beneng berka perthai berkata ka perthai ka dap da jingdom dai ha ka sngi ka banding kong ka bau blai ula penlong ye ka jingshai ha ka ba dum gla ja no utrai jungi Jesu Christ unong pen em jungi ha ka sngi ka banding kong ula mi na ka jingyam ula kat no ye ki bor jingong ka pap ha ka bai ka jingmane sabaton ka du no ki balong ki jingle jong ka jingdom ki nongbot ke banengkong jong Jisu ki pendenkam lane ki donkam bandon ka jingeseng banyeseng lang ha ka sngi uturai ka sngi banengkong jong katayo ang ki kam apostol arho nyo te ha ka sngi banengkong katayo men bangilayawan yeseng ya ka ban kediak pu upor ulayalap haki ba un lek no la shai te ula penslam ye ka jingelap hadu sitang senya hangta ha ka jingelam Bat lo ang cucu kita ki ba em ha kata ka jingle niam ka ba mendai ha ki hukum ke Sabaton menta kin jo mat ka jing em bat ma jong ka jingkermen ka Sabaton kam dan shu lane om dei shu ban rakhe ya ka Sabaton Henry ka jing em ka de ban kalano adin ka sngi utrai ha ka ba ka jing em jongi kalami lengba jong u habangila syam ye ki sendran u Jesu Christ ki long tang maki ki nong hikai jongi ha ka ba ye dai bat ka sngi utrai ong ka sitiu pol banengkong korin hanriu al kadekhan ha ka sngi banengkong jong ka tayo to wei pa wei na pi un bu no halade da ka ba kan syau kat kum ka jingyo jong u ba an om long ka jing shania sbai andalawan baro ki sau gospel ki menjur ha ba ha ka sngi utrai kan long ka sngi ha ka ba Jisu ulam mi pat na ki bayam te dang step aga sngi ningkong jong ka tayo kilayawan siya kata ka jingtap hamar baka mi ka sngi namari ya ka sngi ningkong jong ka tayo ka ba penlong ka sngi jing mi pat u Jesu Christ lakhot no ka sngi utrai da ki Kristan ke ba ningkong ki ba long ki ba mi bujli ya ka Sabaton hangi ki Kristan ka Sabaton kam don chu la mi bujli da ka sngi utrai la ne ka sngi U Blei ngalong umensium ha ka sngi utrai bat ngalayo sngaw na syedien jonga ka ketin ka bajem kum ka turoi ong kitab jingpen pau uyones uya i pau ha ka sngi utrai badai ka jingiseng ka ha ka baki Kristan ki lang ban syakri ya U Blei ha ka ju ka sngi ningkong jong ka tayo ha ka por janmet ha ka baka jingkhang kat baki sendran u Jisu ki dang yeseng u Jisu lawan yang ha pedang ulaong long ka jingsup yapi yones arpau kat khandai ngiya i namar kata u Jisu lawan ban kendu i ki sendran syam lawan ha ka sngi Sabaton namar bakam dai ka sngi syakri blai hangi ki Kristan u Jisu wan kendu i ki sendran ha ka sngi utrai namar ka dai ka sngi syakri blai i ki Kristan ka sngi jingya sang ki Kristan ke bam ningkong man ka sngi utrai ki kenmau i ka sngi jingmi pat u Jisu Christ bat ka ne ka dai ka jing sedang jong ka tayo ka batmai ha ka ba wanja ka long ka sngi ka ba pra jong ka jing penlong ka long ru ka step ngap jong ka jing penlong ki ba tmai ba ka jing shai u Jesu Christ u balam mi pat na ki bayam kumta ka jing mane blai ka jungi ki Kristan ha ka sngi U Blei ngim shimla mane ha kata ka sngi Sabaton ka ban riu ka dai namar bangi syem ya ka sngi jong ka jing shong thaj U Blei namar U Blei hi ha ka sngi ka ba nyo la shong thaj no hadin riu sngi ba ula pendap ya ki jing thau ki ba ha ka perthai phila ban syam Genesis r ka dekhan pat ha ka testament ba thmai pat ngin lap ba Jesu Christ umi pat ha ka ne hi ka sngi namar hadin ka Sabaton lai sngi hadin ulami pat na ki bayap kumta ka dai ka ne ka sngi ka ba nyau ka ba Jesu ulami pat ka penlong ban long ka jingesang yang ki Kristan shitlup ka perthai te kumta ngila sngutu syai bahabaro shitlup ka perthai ki balang Kristan ki rakhe ye ka ne ka sngi namar ka wei hi ka long ban kan mau ye ka sngi shong thaj U Blei ka ba nyau ka wei pat de ka danru ka history la ne ka jingja akabau Jisu hadin balayap ulami pat akane ka sngi kini artli kilong penkentang bhai ngi ki Kristan bat ngim pediang ye kata ka jingrakhe Sabaton namar ladangi pediang ye kata ka jingat niam Sabaton
ngi mentang haban otcher ya ki shinrang dengan kwa ban batai ke eko otcher den rei upol hi uang ba ka jing otcher ka khamha ba otcher ka mensiam ban ye ka ba otcher ka do kene kalong ka jing batai chapang ka sngi sabaton le se bon nangi ngim sngoto U Blei no kar ku ye phi bat kene kalong ru ya baro ki balang kristan ku Blei shibon